Kani ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulid ibadah hun ramdi. Kimat bukong san jong ke khubor. Pembina ketenat Labour and Employment ke sorkat pedeng ki jing mentoy bekinong tri bela kila banyo lingba ka ESIC bat EPFO scheme. Penong jing duai kerpang ke sorkar jelah hanin kesni nak benta kinong pang COVID nak benta ke jelahi barok kawai. Bat andrake kesni world no tubaku di menta kesni. Hasya bingin paish ki khubor ki babanya kani kalong ke jing pembina. Namar ke jing nang kiu jong ke jing dan ki brio ke bio eko COVID-19 ikan tu kinong ngap jong ye bikin om ken sting Henry ban buat renti e baro kilat jing yada pat baro ki tu ki bala tam sau pesan senam kerta ki bala pendap ye ke jing IT ka ban ningkong kin se pendap ye ke jing IT ka ba ar ha ke por bala bu yada ya ladi ber ye ki wei da ka babu ikini kilat tuli kilat jing yada deng ye ka mask pini jinga iwe na iwe bat le khu ikikti ber ye ka dor khaman mentang ni paish ki kubor penya Ketenat Labour and Employment ke sorkar pedeng kala pembinai ki jing mentoy bekinong tri bela kila banyo lingba ke ESIC bat EPFO scheme kiban ajing rap ikilong yeng longsem ki bala du no ikidukhot jong ke yeng ha ke jing pang COVID-19 lada unang yo mentoy jong ke scheme uklat no new yo ikijing shitom ha ke por ba udang don hapo ka kam unyo ikabai bam temen ka bashi jing em ka bani ringkat hadu khandai pho na ka shispa jong ka bai nong jong u ka ba ka kurum ni ka keme kinyo bat ki khun Pat kinyo ikani ke jing mentoy hadu bakin dadap arpusan senam kerta. Bat nak benta ki kun kan thei kinyo ikani ke jing mentoy hadu bakin de tho shongkurim. Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ulapin pau ke jing sngungu ya baro kinong ye kun bah khamat e persha ke jing pang COVID-19 ki baladon benta ka bakongsan ha ka jing ele persha kala ka ba ar jong ka jing wan shom jong ka klam COVID-19. Ulo ong ba kalong ka kam ka bakraw e khamtan ni ka jing penpoy ki oxygen cha ki benta ki bakendong tam jong kari ha ka jing ai jing kren ha ka program man ki ba jong ka All India Radio menteri rang ba do ulo ong ba ki pat nong snong kari ki la sakhi ba kumu ki doctor ki nurse bat ki nong tre ba khamat e jong kari ki la trish tam me labat sngi pani kun persha ka kala ka ba a jong ka jing wan jong ka ni ka klam ulo ong ba kari ka ni yeng scam ban le persha e baro ki jing e ki ba hab ka hab ban ye kandu umodi ulo ong ru bawat ha preng jong ka klam kari India kan ya shakmat ban ai ke jing shakri bat ke jing treilang ka sorkar Meghalaya hanin kesni kala penlong ke jing duai kerpang ringkat bat baro ki jat nyam lem bat ki riu shimet halaki yeng ki sem jong ki nak benta ke jing yo jing kot no jong baro ki nong pang COVID-19 bat kumju ru nak benta ke jing da ya baro ki nong shong ke jela kari bat ke perthei baro ko wei hakate ke jing duai kerpang la penlong ru ke jing kan ma buram ni baro ki tu ki bala khlat no nak daw jong ke jing pang COVID-19 Menteri rang ba ke jela Konrad Sangma ka karwo leng ba ka Twitter ula ai khuble ki nang yalam jong ki jat nyam ba pher bat ya ki nong shong ke jela ki balai shim benta ka jing duai kerpang nak benta ke jing da bat ke jing penkhia ya ke jela Meghalaya ki dan news pa sa pu arngut ki biyo thamai bat khatlai ngut ki ba khlat no nakadaw ko jing pang COVID-19 hanen kesni hakawai pat kalyang ki don pat hadu khandai spa new pusangut ki brio ki balakot no naka COVID-19 pat ki bubun ki balakot bakantup ikisan spa lai phongun ki data na East Khasi Hills district kajingdan jing kinong pang COVID ha East Khasi Hills menta ki long la hajar south spa lai pu prangun pat kajingdan jing baro ki brio ki barang don ki jing pang COVID-19 ha Meghalaya ki long new hajar south spa khandai phun riungun Manipur Shehjar Laipu Armut ki brio bakantup ikisan ngut ki pulit ke Central Armed Police Force ki bayabit kilai bethamai ke jingpang COVID-19 henen kesni ke balakin tiu ke jingdan ki brio ki bapang COVID ha ke jelash ki prajar south pa prapu arngun kat bakhat nyungun pat kila khalat no nak daw ko COVID-19 ha kini ki arpusaw kanta baladem bat ke jingyap brio Manipur nak ni ke jingpang kalakiu ki new spa khandai pulai ngun Hakawai pat kalyang san spa andre pulai ngun kila kot no nak ni ke jingpang bakantup iki south spa khat sawut ki bashu sumar hi hayi ke jingdan jong baro ki balakot na ka COVID-19 ha ke jela Manipur ki long saw pho hajar andre spa nyungun pat ke jingdan jong baro ki bala shakta ha ke ni ke jingpang pat ki long saw kanda hajar praspa prapu arngun ke jingdan ki balakot ha ke jela Manipur hadu menta ka long prapu 8 sawnot na ka shispa Kani ka kubor kawan chipi na ka All India Radio Shillong. Laraki kasni world no tobacco de manla usnan hakalai pui tarik ujamang
kum ka jing pen kan mau bat ka jing pen shai ki jing ma bat ki jing pang ki bami na ka jing kerni ya uduma kapang jong ka jing rakhe menta usnem kalong commit to quit ka batmu ban a jing kershani ki bri ki ba pershang bat ino ya uduma leng ba ki lat ba pher ka East Khasi Hills Meghalaya ka de ka jaka hakari ka badon ki babun tam ki bayo e ka jing pang bampong na ka jing bam ni jing di e uduma bat kat kum ka jing ken balayo lum kalong nyopon pensaw na ka shispa hapring ki shenrang bat sapun re pensan na ka shispa hapring ki kenthei ki bala shakta ha ka jing penden jing kerni uduma ka National Tobacco Control Program ng ba National Health Mission Meghalaya ka ong ba kani ka pin ba ka don ka jing up jing ma ka bajul ka bala ban ni na ka jing bon jong ki bre ki bapendan kam ya uduma lalakim kendit ben re ban shim ya ka rai ka baskem ban sangi no na ka jing di na jing bam ya uduma ka sarkar ka jilla Sikkim min kasngi kala penbena bala penjalan ya ka jing khangdam po ka jilla baro ka wei hadu ka hanyu tarik ujilliu arajar arphawei nakadaw jong ka jing nangkiu jong ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 hakini ki kimdiat tayo baladam ka jilla Sikkim hadu menta ka den nyujar arspa armut ki balayo ki jing pang COVID-19 bat shispa langut ki balaklat nakadaw ka ni ki jing pang Menteri Ramba ke Manipur M. Biren Singh ulah pembenai ke Chief Minister's Bal Seva Scheme ke scheme nak benta ki kena ki bakala kunsuen da ke jingklat no jung ki kime ki pa ni ki bahayi hasem ki baki nang sumar ki bari basumar ki nak daw ke jingpang COVID-19 hapo jung ni ke scheme ke sarkar kan sa ajing erap lah hajar san spa tingka si benai si ki ikna bahap bansa ne dan no hapo ke jingri jing sumar jung ki bahayi Menteri Ramba ulah benrap bakate ke scheme kan penbiang ki jing sumar bat ke jing puli puti ki kena kentei ki bahap reng shipau hadu khat khandai senam karta ulah ongro ba ansa ai ki laptop shikitu ki kena ki bapuli ke kelas 11 ni ki bapuli ki kerdan ki bakham chening ka sarkar Assam kala shim ki senjam men pendunai ki jing jular na ka jing shlei CEO ka Assam State Disaster Management Authority UGD Tripati ula ong balapin itu palat 1,000 teli ki jaka ha ka jilla ki ban pendan kam kum ki jaka sa shipon hi ki basakta ha ka jing shlei ula ong ru ba ladap ban pa iki kinhon ka SDRF shiki saupo teli ki jaka ban a jing erap ha ka por ka jing shlei ula pentip ru bah ka sin ka baningkong ba ka sarkar kal kentup lang ki sanitary napkins kum uwe ni ki mar ba kongsan ha ka jing a jing erap shiki jaka basakta ha ka jing shlei CEO ula ong baladat ban bu khat samut ki officer ki ban khmi tangi ka jing bet jing biang bat jing bha jing ki jing bam ki ban ai sha ki ti ki jaka ula ya thu ru ba ka sarkar Assam kaladat ban penkre ya kamap jong ki wa bat kaladat ban penkre ru ya kalat ka bala ban ai ki jing maham lupai ki jing don ki jing shlei ka bala ban pendunai ki babun ki jing jular bat asha ban penkut ya ka kubor sashsin ki mat bakongsan Pembina ka Penat Labour and Employment ka sarkar pedengi ki jing mentoy bagi nong teri bela ki la ban yo leng ba ka ESIC bat EPFO scheme Pinlong jing duai kerpang ka sarkar Meghalaya hanin kesngi na kabenta ki nong pang COVID bat na kabenta ka jilla baro ka wei bat andra ki kesngi World No Tobacco Day menta kesngi bat katung la poish ka bakot jung kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong